Ba Deputy Chief Minister Ukraine hakatay kapor ba uwan pli yung ni Maunong ke Pun sing anam susuto na Maunong rim. Namar bangam jio I bagan ka bagakam kan kun. Pangilay bu Maunong rim. Penting na tan hapo arpo saw benay. Pangilay ban pendet. Ngalas na, check. Trim santai pun dai. Ngak nai semua. Akhirnya pejaduk mentaru kani kemba laong ba layat menta running live nem tang ba lengkat bat ki ni ki press ki media ki badon ban sakhilang bat ni kaseng samlah ka sini ngiui kanala ka irum padon nata hajing isa ngimut ban ong wanra da ka kalirit sadu ste sa bosora ro adu mentaru ni sakut steng nanti ka kali jungi ka sakut namar ba ngimla ban pois du sa bosora namar ba padap dem ta singi nakaliang jungi ka seng samlah himalang rin ngilawan ban jurip bat ban pej ya kani ka jingtrei jong kani ka surok na po lailat sa bosora ha ka ba ngi kenmau kendiang ya ka kentin ka ba Deputy Chief Minister ba Pristun Tensong ha ka por bu wan pli uni Maunong rim pan ngan pensngap ru ha kani ka por hakmat jong kini ki pradukot ki jongi bat hakmat jong pi ki press ki media ya ka ei ka ba Deputy Chief Minister Ukraine ha ka tei ka por bu wan pli uni Maunong rim ke Pun sing anam susuto na Maunong rim. Namar bangam jio I bagan ka bagakam kan kun. Umau yo I kejareng. Ada siaus nem lu uju umau kakam kemdek. Teng kay siya hey. Tinggal ongi wapius kumwemeli. Habang ilay bu Maunong rim. Penting na tan hapo arpo saw benay. Bangiday ban pendet. Lengkum tak kala ibi. ya ngaplut ya ka ei ka ba Deputy Chief Minister ba Pristun Tensong Ukraine ha ka tei ka por ba wan pli ni Maunong rim rei ngila ya sakhi ba iong ba hapo arpu sau benai nakaliang jong ka department en pendap ya kani ka surok na po lailat sa po bosora ka badon riu kilometer bat ngan su batai le se bun na ki pajba nong snong ki bomtep ya ka jing sisa ba kani ka surok kam dei ka surok ka bati thamai kani kadai ka surok ka bala rim ka bala don lupa ka surok kendau te katkom ka bawan buk Maunong rim hang ne Maunong rim dei nam tau surok ne dei nam ta ban penhe khendet ya ka surok bat ban ai black topping ban siang rong bat ka ba ikular ban pendep arp sau benai nadu kani ka tarik bawan buk yang Maunong rim hadu kani ka sngi ka menta la jan kot sya ka laisnem dena kaliang jongi kam ki pajba nong snong ngisa ha ka umdum bat ngisa ka lengo bat babun naki pajba ki wan ban pensngau singi ka seng ban ong ba balei pi susngap bat balei pim tuklar lem ya ka bakum kani ka jingle menti hapo ka imlang ka salang ka jongi dena kaliang jongi ka seng ngisngau khia ka bakum kani ban ong ba ngitip hadin bangiwat da ka RTI ngilap ba la sanction ya kani ka surok ke bandru kilometer na po lailat sa bosora ka amount ka balong khat prakurur bat ban pendep hapo arsnem arpu sau benai den re indang ilawan ban jurip ha kani kapur ngilap ba ka surok kampat sedang ban trei kadang don behi ka tu ka surok kendau ka barim bat ngiong ban nginyat dagi kali ban lech sa po bosora ka ba kadai ka ending point jong kani ka surok ngi sakut steng lenti hadin jong kata ka arsnem ngi sakut steng lenti ngi melak ban poi sa kata ka jaka te barok ngi sakhi bakani ka surok kampat sedang hadu menta henry katkom ka bangiwat lengba ka RTI ngi peni ban nadu mensyam snem ngiwat ya ka RTI
ladon sistem menta katkum ka RTI kalau ong ba kat pesan persen ka kam ka ladap bat ladap pelaj ru ya ka running bill jong kan ka amount ka ba kat prakrul le singi la badong sipowa jong kata ka amount jong ka running bill jong ka sanction jong kan ka surok tihan rei ndangi la wan ban jurip hadin sistem jong kata ka RTI ngilap ba ka surok kampat sedang ti kadai ka ai ka ba nyemla ban priang bat hakatei ka jingkren jong ba prustun tensong hapo bawan pli yang mau nongrim iong ba isania hau lokal MLA ba Pius Marwen ba insim khie ban pendep kan ka surok tingim tip manu besiat kala ba prustun tensong ne i MLA lokal MLA ba Pius Marwen ne ya kata ingat ba maki ki badon haka bor ki badon haka power ki badon haka suki bat ingat ba ka department ka eksekutif PWD jong ka Ranikor division katip ya kata bat ngi kentu ya ka department ba kidai ban pendap no ya kani ka jingtrei lakum nuk nom ta hapu nriu benai ngin pej la kani ka jingtrei kila ne man pendap bat la dana kaliang jong ki kimla ban pendap na kaliang jong ikum ka seng ngin sasim da ki wei pat ki senjam la ngidai ban lej sapu ying ka syariru ni hab ban lej nama banginum ailat ban ong ba nakahima ke jongi ngila ai song bah ya kan nika jaka bakin pi ya ke surok namar ngisong tu bangi don kam ya ka roi kapal ka development claim sim land compensation ai ru em kata ke dei ka bangi tip sai kahima ka ai song bah sa ka sarkar ban trei ya kan nika surok na lailat sa bosora claim sim siteng karu na ka sarkar namar balai ngi perkhat nam ta ka lek kawan nam ta ka suk bat nam ta ka jing don kam jong ki pat ba no sinong den rei ka sarkar nila ban ong ba kasula le maupot ya kata ka public fund lan kata ka pisa pat ba nila ban ong namar ba ka ka baki kular ban ong pendap henru benai ar sau benai hadu menta kimla ban pendap bat kim pat sedang hiru ya ka kam dena kaliang jongi sasisin ngi kentu ya ka department ngi kentu ka sarkar ba pila sanction pidon kata ka inisiatif ban wanra ya ka roi kapar sobha ban simkhia ban budin ru ba kata ka roi kapar ka dei ban long ke jing mentoy nam tapat ba nam ta ke jing mentoy jong wei armut de singila bon ki kontraktor bat ni pharu kenika kerwo ka khubor sha deputy chief minister sha ba Pius Marwen ba lada kita ki kontraktor ki batrei kenika surok kimla bantrei ki bun ki kontraktor ki jongi ki ba renew kai ki kot kisla man usnam kimyo ya kakam henry ki don ya ka capacity ki don ya ka jingla ban trei ya kakam de let's say kidon kajing bamla let's say utau kontraktor basim ni surok misau ban kentu ba lada kimla ban trei ban pendap hakapur ka babiang ri tendar no ya ka surok ai ba kan long kajing mentoi nam tapat ba anrei nam ta kajing mentoi jong wei armut kita ki ba ngila padong ba kidon kijing ya dei bajan bat ka department la ne bat kita ki minister sarkar la ne bat kita ki politician kata gede ka kerwo ka ba nakaliang juga kaseng ngipa ka ni kapur bat ngingat skam ba lakum nuk noru hadin katuk ka ni benai ngi kimi lenti ba nang ni sa bos ora na lailat sa bos ora ngi dei ban yo ya ka ni ka ka ba la don hang ni mau nong rim namar mau nong rim la de pat entah la kerak la pat ngri ka surok empat sedang ban trei bat ka jingkular ka ba ong arpsau benai khempoi si ai tingim tip ko mga ong mene ba set kala ba Pius Marwen yu ba prustun ne ngimtip kadon ka jingas tu jingmut hapdang jongki ru ban pendile la ni ban pensuki ka ni kam nakaliang jungi kepat ba ni subuk tang katahi ka jingkerpat bat ru ba ni pha ya kata ka kerwo ba ong ba la rapi la ban pendap ngi kwa ba pin pendap menta la kumnum no hapo anru benai la rapi la ban pendap kata ka por nakaliang jungi ka seng ni hap ban sim de ko senjam ka ba ngi la ban ong ba ngin la ban pit jingkhang hapo yeng ka syari